Ka seng ki nongthoh kot Khasi, ka Khasi Author Society, ka la pdiang dkhot ïa u Bah Paul Lyngdoh kum uwei na ki nongthoh kot ka jaitbynriew. Ïa u Bah Paul la pdiang burom sha ka longïing ki nongthoh kot da u President ka Khasi Author Society, u Bah DRL Nonglait, ha ïing u Bah Paul ha Mawprem mynta ka sngi. Haba kren lyngkot ha kane ka jingpdiang dkhot, u Bah Paul uba dei ruh u politician, u la pynkynmaw ba u la sdang ban thoh kot naduh ba u dang ap ïa ka result matric ha u snem 1988. Ïa ka kot kaba kyrteng Ka Shithiar Ki Khana Lyngkot, kaba u la thoh ha kata ka snem, la ithuh da ka Meghalaya Board of School Education, MBOSE, ha ki snem 1990 khlieh ei ei, bad la pynrung ruh ha ka klas 11 bad 12. Jong ka Khasi Author Society. Ka jingdon jong phi kan long ka jingkyrshan ïa ka seng, bad lehse ngi skhem ba nangne shakhmat ngin lah ban rah ïa ka kyrdan jong Khasi Author Society kham shajrong ban ïa kaba ka long mynta. Te hynrei nga sngewkmen ba mynta ha ine i jingkynduh iba khyndiat ngut, bad da iba kit jingmut, ngi don ei ei kaba long, kaba ai jingkyrmen, kaba ai ïa ka lynti ïaid na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew. Da kane ka jingïakynduh ka jong nga bad kine ki rangbah kiba la tyrwa, bad kiba nga mon da kaba kmen eh ban pynïasnoh ïa lade kum u dkhot jong ka Khasi Author Society. Te lada ngi peit ïa tang ha kane ka thaiñ ka jong ngi shatei lam ïa ngi ruh, ki jingïakhun ban ïoh ïa ka jingithuh ïa ka ktien. Ma ka ktien ka dei ka mynsiem jong ka jaitbynriew. Ka ktien ka dei ka jingphalang ïa ka jingdon jong kano kano ka jaitbynriew, ka jingriewspah jong ka. Te lada ngi peit tang ha kane ka thaiñ ka jong ngi shatei lam ïa ngi ruh, ngi i ïa ka jingïapher ba kumno ha Assam, ka Ahom Sahitya Sabha ka dei ka kynhun kaba khlaiñ haduh katta katta, bad ka dei ka kynhun kaba baroh ki jait profession, ki jait kam, ki jait jingtrei, ki briew na ki lain jingtrei baroh ki ïasnoh kti lang ban pynkhlaiñ ïa ka dawa jong ka ktien bad ka culture jong ki Assamese. Phi peit ka long kumta kumjuh Manipur. Manipur ngi kren ym dei tang ka thoh pathar ka jong ki. Ngi kren ïa ka film industry ka jong ki. Ka dei kawei kaba la khlaiñ bha, la ïaid bha shakhmat, kaba ki hall, ki theatre jong ki, ka long compulsory ba kin hap ban screen ïa ki film Meitei. Ka khyrnit kaba phra, ka Eighth Schedule kaba ngi ong. Ka ktien Bodo ka la da ïoh jaka ha kane ka schedule, kane ka khyrnit kaba phra. Katba ka jong ngi, ka ktien Khasi ka jong ngi, la pule nyngkong ïa ka ha Calcutta University ha ka snem 1919. Kaba mut ba ka dap 100 snem mynshem snem. Ka jingpule ïa ka ktien Khasi kum ka subject haduh degree level, la pule ïa ka ha Calcutta University 100 snem mynshuwa. Bad mynta hangne ngi dang ïa ksaid hajuh ban ong lano ngin ïoh ïa ka jingithuh ïa ka ktien jong ngi ha ka Eighth Schedule.